Ka sarkar ka lakhot ban pelong hi ka jingyalang jong borok ki sengsan perthei ka khandai tarik menta ubanai na ka benta ka darbar liur jong ka ying darbar parliament. Kumshi benta jong ka jinglong president ke India ha ka G20 la sedang ni ka jingyalang jong ginang nyalam ka space economy ha Bengaluru menta ka singi. Katanat ki kampo yeng jong ka sarkar pedeng kala pelat patba ya ka skim men peniar berpentamai ya katanat penlebding ha ki jilla ha ka jingmang ka balakon san hajar kelur tingkap. Ka IIT beningkong benseng cabari ente ya ka ha Zanzibar Tanzania ya thu katanat kambari. Kinong hil akai badminton ke India ka PV Sindhu bad Ulaksha Sen kin yakun ya ka singles quarterfinals.